ke gospel kat kumu Yohanes kalanong ke riu kat khot ke ban riu peu ter bat lada pipule kat khot ke ban riu pon riu ke khtin ke jong blei ko ong ba Shibun ne kisenran jong u kila phaidien no namar ba palat kata ke khtin ke ba Ukraine bat kata ke khtin ke ba Ukraine ke ba palat ke long syapang yaladi ba mau ulong uta kupu bawan na beneng ukupu jong ke jing im bat kini kisenran kiba ke phaidien no om dei ki khat armut re kini ki dei ki we pat ki ba bot you Jesus Christ ki dei ki we pat bat namar ba palat kata ke khtin ong ke khtin ke joble namar ba palat kata ke khtin ke ba Jesus Christ Ukraine syapang yaladi ba ulong ukupu jong ke jing im ba jar u bangai ju unom ja shu re unyo e ke jing im bom chukun bat kita ke khtin ke ba Ukraine kilong ke jing im ong ke khtin ke joble bat haba kini ki bru ku yo sngow ye kata kini kisenran ju ku yo sngow ye kata bat ke sngow palat haki kimla man sngow thu kimla man syapang bat ong ke khtin ke joble namar ba palat kata ke khtin kini ki bru ke la phaidien no ong ke khtin ke joble kini ki bru ke la phaidien no kat ba uji supat ukeli ke seran jung wong pipat pin phaidien ne pin le kum no re u petros suong dalele nginom phaidien namar hame don ki khtin ke jingim bom chukun bat melong ta chris balsle u joble u khon joble anda gini kesendan pat keyboard u just keyboard ado mandukot ke jim ke jongki ke prolog ke singa ngakwa panoi pi padon Shibun hagini kisi kibru don Shibun kibru hagini kisi ke ba shakri U Trai ke ba le gamon ke joble ke ba le ke ba bil stri ke ba puli ke khtin ke joble ke ba duai bat don na pedeng jongki ngai don Shibun kibru hadin kat tukan ipor ba kimat no ke jingle ki don no akata ki kila point akata benta ka ba jong ji im ga juki bat don Shibun na pedeng jong kibru hagini ki singai ki phaidien no kim kwah shuh ban puli ke khtin ga joble kim kwah shuh ban chakri oble kim kwah shuh ban le chi jing singlang ki kwah ban shong haying ban shong sa haying bat don ru na pedeng kibru ngai i hagini ki si namara ba ki puli ke khtin ga joble kim sngot hu bat ki kenno kim kwah shuh ban puli ki kenno let's say don pedeng jupi mentang ki ba peit ini video pelok singa peit ini video mentah om dei ba jar khat re gani ga dei ga por ka ba piang tam nam ta jupi uwe ki ba peit ini video let's say pila phaidien namar ke ba phimat ha ga jim ga jupi namar ga jingle namar ga jingpang ga jingstom namar ke baro ka ba phimat ha ga jim ga jupi let's say pila phaidien ngakwa ba noi pi pelok singa dei tang uji su bolong galanti dei tang ha uji su ba pinyo e ga jim bom chukun kini ki we pat ki sandan kila phaidien no re kini ki khat arngun like no ne we sandan Jesus ba ban sade Jesus kini ki bud Jesus ki skri Jesus ki alap kerta Jesus bat kini ki sha pen stombeng ki sha pen yap tang na ga daw ko ki alap kerta Jesus ngakwa ban oi pi blok singa hani ke por ke bomta kan nungun da pedang jong pi ki badon menta hagathama bat ba pisngo menta ba phimlai chu ne ga thama ngakwa ban oi pi blok singa kat oi pedang shakri U Trai ya be shaprang le gamon ga jong ble ha pedang gi jingle ga ba pidei ban yai lang ma sngo thu ba ga thong ga jong pi ga dei ba pinyo ga jim bom chukut namar dei tang hu Jesus ka don ga jim bom chukut ta ga tin ga jong ble ka don ga jingkular ya ga jim bom chukut ki blok singa bat lada pibut be you Jesus pinyo ga jim bom chukut long kum kini ki sandan u Jesus ki khat armut ki blok singa wa long kum kini ki we pat ki sandan tang ga da ko ba palat ka ta khtin ga ba kim sngot hu ki phaidien no kim kwah shuh ban bot u Jesus ngakwa man oi pi blok singa bot be you Jesus wat aplen gi jing le ba phimat wat phaidien tang na ga daw ki jing ga ba phimat wat phaidien tang na ga daw ga ba phim sngot hu je ga khtin ga juble wat phaidien tang na ga daw ga ba phidon aplen ga jingpang ga jingstom wat phaidien tang na ga daw ba phimyo ya ga juba ba phidwai andre ki plok singa yaj be shiprang shikri U Trai ko ngu ga khtin ga joble pinyo ya ga jim bom skut ki plok singa pinyo man shong ta ga jaka ka ba ujisu la pen kre nam ta jonga ba jong pi ki plok singa ba ujisu ang ngan lek no piwat kuslai ngan pen kre ya ga jaka
ya ke yeng shong ne nam ta jong pi bat kata ke dei nam ta jonga bat jong pi ke pro singa ka badon kam ngai pi ke dei ngai pi pingin singo thu bari tang Jesus Christ badon ke jim bom chukut om don de ke pat what boot you Jesus Christ nam ta ki ke baro boot you Jesus Christ namar ba pi Jesus Christ bat ba pi singo thu batang Jesus Christ don ke jim bom chukut Jesus lawan chen ke berthai ke do pan ai ke jim hanga pi ke jim bom chukut ke pro singa ka badon kam ngai pi ke long what phaidien la don apne jibi phila phaidien kala ka bomut pan ma no Jesus Christ shakri biang U Trai pertama ya ledi sedang laban pulih ke tin ke jomble sedang laban duai le ka mon ke jomble ya seprang ke pro singa pini ubre le ki kamba ke bakrau pinmat ke jingsu ke jingmen bat pinyo ke jim bom chukut uble kerko